very important in today's time, because if you look at the news, we can see that the crimes against children are on the rise, and these are issues that we need to talk about, we need to address right now. So, of course, we have the Child Wellbeing Mela, which has been prepared by your children. It is not us, but it is your children that has prepared the Child Wellbeing Mela, because we believe that even children have the right to express themselves, the right to share their thoughts and their ideas. And what actions can we take if we come across such issues, that is child sexual abuse, or in Khasi we call it kejingsha thombor ya kalongren yang kikena. Ti habangi keren chapangka jing shong shngan ki khana mo habangi ong kata ka jing shong shngan ki khana. Or if we talk about child safety, do you think it is a concern to you as parents? Yes or no? Do you think it is a concern when we talk about child safety? Do you think it is an issue nowadays? Yes or no, dear parents? Yes? Yes? It is very much a concern. Right? Habang ngipet iki news, ngipet iki kubor kat nu ngiyo iba ka jing bam chong shngan ki khena ka don bha mentaha ka haka setiap ke jongi. Nay manla ka sngi manla ka tayong iki kubor ki ba nakaway ka kubor sa kaway pat bakum nu ki khena ki sha pen mensaw ki sha pen mong ki sha bread what ki sha pen yap ru. Day di nakate ka daw ka bangingi ngo bakal along urgent palat. Bangin one, bangin aya kanika awareness program now. It is very urgent need to give this awareness program related to child safety. Ti habang ipet ya kanimo la ang hatu pitip ni em. Okay? Do you know that ha ka bayaday ba ka jingsha thambor ki khana ka Meghalaya ka wan ha ka Kerdan ka Balai ha ka ri India. When we talk about child sexual abuse, Meghalaya ranked third in India. That is every 1 lakh children, 27% children has been abused. Nang tahatu pitip ni em, baka jing sha thambor ki khana la ne ka child sexual abuse kam day tang ka jing sha le bai. Okay, child sexual abuse is not only rape. Okay, it has two types of abuse. One is non-contact abuse and the other is non-contact abuse. Kata ka jing sha thambor ka baya daymet, bat ka jing sha thambor ka bam ya daymet. Ka jing sha thambor kala banja hayeng haskul bat hakanu ka jaka. Kani ka jing sha thambor day ni ong ba kam ju le silang khamat yanuru. Child sexual abuse never discriminate anyone. Okay, kidi ki khana ki baduk ne ki khana ki burus paru ka nyom na phang. Kiwan ki khana na kalong yeng ka banang bastat ne kalong yeng ka bam nang bam start ru ka jing sha thambor ki khana ka nyom na phang. Child sexual abuse can happen anywhere at home, at school, or any places where a child is. Pitip ni em baki shenrang ru ki ju sha thambor. Dai bun sien ngi kum ki kimi ki pangi tek ke bhai ki khon kan thai. Dai ngem sha ki ban shang miet karyam ka bet ni ha ban pek bhai ki ba kem dei ban riam kum ni kum tai. Nang ta de ki wan de ki le chnu shnu ngi kwa ban tip ki le bat nu ki wan bat nu. Hre ki khon shenrang ngi kam sting. Yang usun rang mlele ule le kai borosis ni da wan da jan miet mlele ngam da dong kam than ban tip. Hre ka jing sha thambor ki khana ka jaru ki khana shenrang. Ka dei ru ka imlang sa lang ka jongi ha ka bangi hikai ki khana shenrang bakin long baki baklan. Ni ong ki wat juyam kum ka kan thai. Ma me bele me de shenrang me de man long borobor u baklan. Dei dong borobor ki ba la ban ya dai la di ki ba long brave and strong. So child sexual abuse can also happen to a boy. Habangi ong mo kata ka jing sha thambor aneka child sexual abuse kendai po inyo percent point r kendai po inyo point r percent na kinong thambor ki dei ki brio ki baki khana ki ithu dei hakania ka liang ru ngi ju ong ki khon jongi be careful with strangers dei haban avoid ki strangers haban long careful bah henre ka jing sha thambor ki khana bun sien kam dei ne ki strangers. It's not from a strangers. Okay, majority of the cases is from the person that is known to a child. Kinong thambor hang ni dei kita don da ka plan jong ki ka bangi khot ka grooming ha ka ba ki pen kre ai khana
kia lek kat bala ban tip syapang ki kena syapang ka yeng ka sem jong ki kwa ban yo ru ya ka trust ka jong ki kena ka trust jong ki kimi ki pa ki lek ban wan ban lek bahaya phi kum ka yeng ka sem ban ai ka ketika mon ka ketika diang ha ka jing e ka jong phi bat hadu bakin da la so thu baki la yo ya kata ka jing chanya na phi bat na ki khon ki jong phi ha kata ka por kisa kin sa thombore kena nang ta hatu pitep do you know that ka jing sha thombor ka jaru ling ba ka social media okay child sexual abuse can happen online also and with today generation where most of the kids spend their time in social media the perpetrator use these tricks of grooming to target a child from social media because it's easy because parents are not there you don't know what your child is doing when they are behind the screen so it's very easy for a perpetrator to target a child online and they use this it's easy for them to make a fake profile kishna daga profile ka ba kibu daga dojong ki kena ka sok ha ban penyedai bagi kena ling ba ka kor internet mo namar kitip bagi kimi ki pa kim don hapok internet ham tam la dengi ong lengi ki kimi ki pa babiet teng em tip shano in tip syai kata ka Instagram in tip syai kata ka social media hendrai ki khon ki le ya kata hatu pitim ne em baka jing sko tho ya ka jing sha thambor ka dei ka sinjam ka baning kong banwan ra ya ka jing yada mo na kata ka daw ngi penlong ya ka ni ka program ta ka si ban ay pikit diat ka jing sko tho hendrai tang ka ne kam padap kadang dong kam ya pi ban learn shushu hendrai ka sinjam ka baning kong ban ya dai ki khun ki jong pi ki dei ba pen sko tho shwa ka mut iu kata ka jing sha thambor ki e kita ki steps ki ba kita ki nong kam sniu ki le kumno ki le thrai ki yo ki khun jonga mo dia ka jing yo ya kini ki awareness program kum kini ka de ka senjam ka baning kong ya phi ba phen la ban ya dai ki khun tika ai pat ni bangi dei ban le mo kum ki kimi ki pa ki bala hela san ki henmen ki nana ki mama jong ki khun kum no ngi dei ban le ladang ni tip syapang ka nu ka jing ja ka ba ngi dei ban report okay as adults whether parents or sister or brother or uncle what do we have to do if we came across any cases of child sexual abuse we have to report this is not us saying okay kami ka jing ong jongi mo ka ong ka an kata ka pokso an ka bayadai ki kena na jing sha thambot la tho shai hang tu ba manu ba tip syapang ka jing sha thambot la ka de ka contact and non contact mo la de ka bayadai met ne ka bam ya dai met pihak baik banyak thu syaki pulit ban report ya kata la dang ngim report ngiru ngin sa sha pencitom kat kum ka an so if you came across kini ki cases lada pitip kum no pinlet pila ban chiki pulet pila ban syaki rang ba hasnong pila ban phone ya utu child line number 1098 or our helpline number pila ban chandur landa kitu ki kod bangi IP ki don chadian u number pila roban phone how to number hikai ya ki kena syapang ka jing kta ka basngan bat ka jing kta ka bamsngan safe and unsafe touch it is very important for you as parents to teach children about safe and unsafe touch okay and kalong ka badong kam dai ngi ban hikai syapang ka jing kta basngan bat ka jing kta bamsngan lada ki kena jong pi ki wan school hang ne ki la tip kamut you safe touch kamut ayu unsafe touch hendrai dan kampat ban penken mau kan na matang ngilawan kum tu mentala asnam lai stem yo le sikila kelat penken mau te ngathai piso thu khandiat kap tu te ngathai ngin khot er ni penken khandiat chpong pokso te ka ni ka an pokso ka full form ka dei Protection of Children from Sexual Offences Act ka ba la penmi da ka government jong ka India ha usnam arhajar khat armo te this act protects children from all sorts of abuse, all sorts of sexual offences. Kumba ikong haba mene iladap ong ba kidon bunjat. Day ni em kam day tang karib, kam day tang jing sha bat bor. Mo kaan kala perking hadu kata ban include say kiwe pat ki jing kata ki baklam akor ki bala ban pin ngau ye ki kena baki sha ban bay. So the act has made it so stringent that it has gone to include other types of touches, other types of offences that is sexual in nature against children. Ti kani ka anru ka way ka bakong san mo ka badan ha kani ka an ka long ba kat kum ka section khat khanda jong ka pokso act
keren chapang ka mandatory reporting ta kapareng ki ong kabumut ba lada pitip chapang kanu ka jingja kabla jai ikna ki badon ka jingtip ki hab banwan chakmat lani ban shim ka jingerap jong ki bor ka an ban report yaka case klem da yakran ya phiki kmi ki kpa kan long le no without talking to your parents it will be always just teaching children about how they should keep themselves safe to shwa bangin penkut I haba iko pan Kembala on menede ba kaban yo kasenjam baning kong kadayangi bangin yo eki awareness program ngidan kini ki tips bengi bo online ha YouTube ngatrai baro pi penong kam YouTube mentawat ki kimi pa klada kimnang man penong kam ka phone re ka YouTube ti kinang ban pete te pila ban le chaka to ka Faith Foundation ha YouTube pin sa I kijing hikai shibon ki bangi bu hang tun na banta jong pi na kata kada pet ki tu ki video bat hikai la de kanang ba pin la pa ban hikai ki khon ki jong pi bat ka shong ro ha pi pat menta ba pin hikai pat ki khon ki jong pi ha yang hasam ha te tangkat tahi ngan IT no hai max ku bleshibon. Thank you so much, Kong Haba and Kong Anisha. So now we have come to the main highlight of today's event, that is the Child Wellbeing Mela. So before we introduce you, the champions who are the leaders who have taken this initiative, kita champions group nakane ka school ki bala pen kre about penwandor ya kane ka Child Wellbeing Mela na kwa apan introduce. I want to introduce you two characters that we use to connect with children, and that is Moy and Theo. Please give a big round of applause. Yes, so Moy is our state bird, and we have Theo, which is a local species of Meghalaya. So these are Moy and Theo. Alright. So now I call upon the champions group to please come on stage and give the welcome speech, and let us hear what they have to say as they have been preparing and initiating this Child Wellbeing Mela. Champions group, can you join us? Welcome students and parents today at the first Child Mela organized by the Faith Foundation. As a team of champions from Dean and Manning's Ames School, working with Faith Foundation, the importance of such program is to bring together peoples in a safe environment, helping them to understand safety and protective way for our children. So let us enjoy and get knowledge from today activity for the overall benefits of the community. Good morning everyone, my name is Benia Altoy from class 7. Today I'm going to tell what the parents need to learn from the Child Wellbeing Mela. The parents need to be more attentive to the children's needs and also to ensure the developing environment and understand that development is a process, not a race. Thank you. Opening of the Mela. On behalf of the opening champion group, we officially open the Child Wellbeing Mela today. Thank you. So thank you so much, champions. I think we have seen drastic change in them since the day that we met with them during the training, and then seeing them grow till today. We can definitely see the drastic change, the positive change within them. So therefore, now they have officially opened the Mela. I invite the parents and your children to take part in the 6 different stalls that we have downstairs in the ground floor. They might not look much, but the message that each stall carries is very powerful. So I invite all parents and your children to please participate in these stalls. So I invite every one of you to participate in these stalls, and I wish everyone a wonderful day. Thank you.
wait. Shuang makan dia kadai pat ngi address gi bahet because mostly am bagi kran Jepang ko gi kana dai kam dai te ngi ben stress gi kana. Oh, ka dai ka. Hai noi bentang in wish ngin introduction ya dia shuang ngin so kapech dai. Pila ban pet changa. Pila ban pet dai. Oh, pet dai mo ba introduction dai ho. You blay long ke buram yaki kam ke bola le. Ngapriang subhai pi baro ke kerteng ke patiang tam jong tribe nong pedim jingi Jesus Christ. Kini ke program kalau ke pakam kerpang yangi baro ki be yo ban pet yaka. Namar kalau ke program nak ke benta ki kena. Ke benta ke kongsan yangi kum ke imlang salang. Kalau mungkin puson halor ke hok baka jingada yaki kena. Pangadap dak kecing kemen shikat dai pangadan rekat hang ni bad ikong habadai kharsati. Thank you. Ibadai ru idkhat jang balang Presbyterian Putmuri bad ibadai ru haka Faith Foundation. Tikong ngapriang subhai pi shikani kajia kran bad nga ai kublai ru pi ba pila plat por bani dan rekat lembat ni hakani ke Good News TV. Ti kong lada pidon kano ka jingpen itu ka pakam janai syapang yaladi bad ru kumju ya ka organisation ke papidon mata. Dia kumbala ong mo ka kerteng jonga kadai habadai kharsati bat ngadai na po ka balang Presbyterian Port Mauri ngatri po Faith Foundation kum I outreach educator. Bat kani ka Faith Foundation ne kadai ka sengmon sobha ka bala sedang haus nem aja khat lai la sedang ya kani daki sawut ki samla kan thaya kata ka por bat kala ya menta kum ba khat as nem ai te kadai ka sengmon sobha ka batre halor ka hok jengki khana la ne ka child rights organization. But ka pang ka bangi kam pet kam bah ka long halor kata ka prevention of child sexual abuse dan kata ka jingya da ya ki khana na kata ka jingsha thombor ha ka long raniang ka jongki mo ka kam ka ba nga le ka long bangi le chiki school ha ka ba ni hikai ki khana ya ka ne ka personal safety education ka bangi hikai ki shapang ki ni ki preventive behavioral skills kumno ban so tho ya ka met ka jongki kumno bakin sngo tho ya kita ki jingkta ki basngan ki jingkta ki bamsngan ka jaka ka basngan ka jaka ka bamsngan bat kumno bakin le yaki mo kani kalong khandiat ki kam ki bangle tingi lamar ngi sngo tho ba menta ka sngi ru ka dei ru ka sngi kerpang jongi khana tinga shemya kani ka kabu bangan ai khublai kerpang yaki hybrid ki jongi ka happy children's day ki khana ki ba pet ya kani ka program bat ngadwai ru ba ublei unang kerkhu ya pi ki hybrid ba pinang yo ka met ka pokoj bakhya pinang yo ya ka jinglong khana ka ba suk ka ba kemen ka ba shngan bat ka banang kiu shaprang. Okay. Ti kumbang la suthu ba phila trei mta la ka tu ka ne stem nam ta roi ka par jongki khana paru nam ta ka jing start. Ti phila long ru ka sur na ka benta ban pensngo shu iki jing don kam jiki hok jiki khana. Ti kong phila so bha ban nang penshai shu ya ka jingmut juga kentien khana ha ka jingmut ka ba kham jiliu. Ti habangi ong ikhana ngi haban suthu ma manu itai khana itai khana mo ti ikhana hangne kamut inu ibrio lai de container shenrang iba hapo ka khat prasnem ka karta kata kalong kat kum ka United Nation Convention on the Right of the Child kani ka de ka international documents tamba ki pher pat ki don pat ki we ki an ki ba kren chapang le se kum ka child marriage act ni ong ba ki khana ki de ki kenthe ki de hapo kat prasnem bat ki shenrang ki de hapo art voice-nem habangi pet pat ya ka child labor act ki khana ki de ki pa hapo khat saus-nem habangi pet ya ka right to free and compulsory education hang tu ki khana ki ong baki de ki khana ki bapo khat saus nem to ka pher na ko we ka an cha ko we pat re ka balong universal kani ka United Nation Convention on the Right of a Child I khana ai bapo ka khat pras nem Phila sobha ban batai lingkot ya ka history jong ka hok jiki khana. Haswa ka thma ba ka baningkong hakatu ka por ki khana omshim la ithu ekikum ki khana la ithu ekikum kita ki rangba ki berit la ne ki young ki small adults mo na kata ka daw omdon ki an ki ban pen ithu eki la ne ki ban sumar eki kum ki khana mo ti ki real start jong ka perthai hadin ka thma ba ka baningkong ki yo ya kata ka jing jong ki khana ha kata ka por bat ki perkhat kumnu kin le ban ya rap ki khana ha kita ki por de hadian usnam khat khandai spa arphulai ba kila penmi ya kata ka declaration
on the right of a child ka bengikot ka Geneva Declaration hau tausnem. But hausnem but hakatma ba ka ba arpan hadian bala seng ke United Nation but ka General Assembly jong ka United Nation kala syem ya kane ka Geneva Declaration but kala pen bha ba kala pen klan chu ya ka bala khot kerteng no ya ka Convention on the Right of a Child hausnem kat khandai spa prapu khandai te hadian kania hausnem kat khandai spa khandai pu ar ka India ru kala yasnok ti but ka United Nation hakabanya soy ya kata ka Convention on the Right of a Child but dai na du hausnem ba kum kinong song snong jong ke India but ru ka sorkar ngidon ka jingkit clear bangin penyo ya ki khon hep ki jongi ya ki niki hok jong ki khana oi ba ka sorkar ru ka don ka jingkit clear ban pen bet pen biang ya kita ki scheme bat ki program ki ba pher ban pen tikna ba ki khana ki yo ya ki niki hok ki jong ki ti kong ngala suthu ba kata history dam taka jingada khna te kala de kombashi spas na mi ementa Daduk khat kandai spa ar pulai. Bak India kala soy ta khat kandai spa kandai ar. Okay. Teman ta hakini ke spa snam kamla adep ki kita ki hok ki ba lani kita ki an ki ba ngilai penmi banyada ki kena. Ha mengipet Jepang ka hok ki kena ma ki don southly ki mat ki bakongsan kata ka hok ka baningkong kadai ka hok ban im dan ya ka right to survival mo hapo jang kani ka hok ka don ka hok ban yo ka jingbam ka batay ka hok ban yo ka umdi ka bakhuj ka hok bakin yo ya ka jan ka nep ka babiang ka kup ka sem bat ki dawai ki dashin bat ka baar kadai ka hok banyak shimbenta dan dia kata right to participation habang yung hok banyak shimbenta kamut banyak shimbenta kanu ka benta ka badai ban shim ya ka rai na ka benta ka jong ikana lani ban shimbenta ha ka imlang ka salang bat kum ta ter ka hok ka balai ka long ka hok hak banang ka hok banang he nang san lani ka right to development ba hapo jong kani ka don ka hok ban yo lit school kata ka free and compulsory education and ka hok ban yo ban yale kai but ka hok ka basaw ka day ka hok ban yo jingyada lane kata ka right to protection ban yo jingyada na ki babun ki jingma ki bakir saudang ya ki khenna hoi te ka sarkar jangi ru kala don kita ki scheme bat ki jingya shakri paj ba lane ki services hakabakan penbiang ya kini ki hok jong ki khana mo kumbangi a example haka hok ban im ngidon ya kaneka integrated child development services haka ba ki khana ki yo ya kata ka package ban na banta ka bam ka di ka bakoj bakhya ki ka jingsumar ka babiang ki but kanika services dei ka cover ka yarap iki khana na do ba kidang pun hak kepok jong ka kemia hadu handrus nem kumju ru ya ki kemia ki ba armen ki kemia ki badang ai bun khun bat ki khana samla ki bangi ong ki adolescents te ha bangi pet pat ya ka hok ban yo jing ada ngi don ka pokso act mo ka pokso act ka de ka an ka ba yarap ya ki khana ban ya da na ki jing sha thambor ha ka long ran yang jong ki lane kata ka child sexual abuse ngi don ru ka ni ka way pat ka services ka ba ka government ka ICPS integrated child protection scheme ha ba kani ka program ka ai jing yarap ki khana ki ba sha e ben ki ba sha le ben ki khun sweat ki khana surok ha ka ban pen biang ya ki na ka banta ka care and protection na banta ka jing ya da jong ki hoi tikini ki long khendiat ki scheme ki ba ka government ru ke ya le ban pen biang ya ki ta ki hok jong ki khana tongan keli pe ya phi mo kong manta ha ka jing ki jong phi ki kita ki jing ba ki khana ki mat ba ki ni por manta ngi em ha ka ne ka juk ka ba ba kaba ki jing jinjar ki jing min saw ki rung hadu ka khardap yeng jongi de but ni so thu ba ki khana ki long very vulnerable ki jing de but ka jing ka baning kong do jong ki khana menta ka de ka jing bom shong shngan shu ni yo i ba katno ki khana ha ka imlang ka sa lang ka jongi kim yo kata ka jing shngan mo ka babiang yo i ki sha ka jing sha thambor ki ba bonjan ki jing sha e ben ki jing sha le ben de ki ba bonjan ban kham tam habang ya kran ya kata ka child sexual abuse lane ka jing sha thambor ha ka long ren yang jung ki khana ngi i ba ka kanang kieu na ko ka posh ko bai pat mo but kum mangan chu thu ep kat kum ka national record
National Crime Record Bureau ar phuwe ka Meghalaya jongi kalong ba haka jingbun jongi pokso cases mo kata kamun phu nyo 0.5% ki jing sha thombore ki khana man ka shilak ngut ki khana kadai ka jing ka ba khrau bhai ki khana ki ba ma thakini ki por menta mo te nado u Julai hado u Oktober phusan la register khan rutli ki cases jong ki child sexual abuse hapo Meghalaya but ngatharayo kila nang kham ki ru menta de na marng yo iman la kata yo ya ka jing buon ki jing sha le ben ki jong ki khana de te mo ngi so thu ba katno ka jing bom shingan ki khana ka don kan ha ka em lang ka salang ka jongi ka jing ka ba ka ba ki khana ki mat menta de ka long ka jing ki state jong ka technology but ka jing long suk ban penon kami ki core internet la ne kata ka easy access to internet mo ka ni ru ka de ka way ka jing ba ka jing ma ka ba ki khana ki mat ba ka ni ka por ka ba menta kham tam la da ki khana kim yo kata ka jing hikai ka ba biang kumnu ban ya da ya la dia ha ba ki penon kami ka internet mo kumang la itu pingi julit session na ka way ka school ja ka way pat ni ka pen kan dia ngi bangin tip ki khana class 3 class 4 ki tip sepang kata ka dark web ki tip sepang ki way pat ki site ha ka internet ke ba ki khana kim dai ban tim mo te kani ka wan rajing ma shibuan ba ka rajing ya shibuan ki khana mo nang ta dia yo iru menta ba kumno ki khana ki sha pen bi ba cha pen ngop hakikam ki besniu ling ba kani ka core internet mo ladangi pet ya kana ka recent cases ka bangi dang yo sngo hakini ki banai ka ba kumno ikhana khat sau snam ipoi banya lang samla ba ukhana uba arpusan snam de ukhana ula de ula rang ba arpusan snam mo ngila ban sngo thu ba de ling ba ka social media ka ba ki yo ka connection ka ba kumno kini ki bala he alasan ki pinbi ki khana but haka ni ka child sexual abuse mo ngi ong ya kata ka grooming haka ba ki khan kumno kini ki brio ki bala he alasan ki badon ka jingmot ka basnio ban thombor I khana ki pinbi bat ki pin khre ki khana da kumni kumtai mo ba kin yo ban thombor pat ya ki ban pendep ya kata ka jing ko abarai jong ka met ka jongki kata ngi khot ka grooming mo bat kata ka grooming ka jab ha menta online link ba ka social media nang ta ka jing ka ba lai ka ba ki khana ki mat ka long ka jing bon kam jong ki kimi ki kpa la ki dei ki wan na ka long yeng ka ba duna ka yo ka kot la ni ki wan na ka yeng ka ba bet ba biang ka jing bon kam jong ki kimi ki kpa ha ka ba kin lek trei lek ta ka ban pen biang ki khun ya ka bam ka di ka jong ki ka ba teng pat kim don por shu ban pen lut por ba ki khun ki jong ki kani ka pen long ye ki khana ba kin pelut no ya ka por ka jong ki haki wei pat ki benta kum ha ka mobile phone lani ha ka TV lani kin lit shangkai no ba ki porlok shani satai ba chi wei ki jaka ki ba teng ki ta ki jaka ki wan ra jing sniu ka la pat ki khana mo nang ta dengi na pet ya ka jing ka ba ki khana ka long ba ka jing mam biang ki kam ki jam ka jing kiu dor ki mar ki mata menta de kini ru ki pen long ya ki long yeng ki baduk ki ba duna ka yo ka kot ba kin nang janjar shu bat ka jing janjar jong ka yeng ka sam ka kata khambun ru ki khana namar la da kim yo mantai ka jing bam ka batai ka badai ka hok ka jong ki khana ka pen long ki khana ba kin pang ki chitam kan pen long ki ba kinum yo ban yo kata ka jing song school ka ba biang de bat kani ka kata hi ya ka jing em ka jong khana habaro ki liang tenang ta de habang ya keren pat sha kata ka jing sha thombor ki khana ha ka long ren yeng ka jong ki mo namar ka de ka kam ka bangi tre ki khana ki ma jing shu khambon ladangi ki dei ki khana ki buana ka yeng kristan baleng ong kum ta namar ba ya ka jing shingan ki khana lane ka hok ki khana ngim da ya keren than mo ha ki balang ngim da don ko open discussion te ha ba kini ki cases ki jai ki khun jong ka balang kumbangi la jumat mo ha ka kam ka bengi tre ka penlong ye ki kimi ki pa ba kin ha ban wan cha khamat ban report ya ka case ka pen klumar jing mot ye ki don ki kimi ki pa ki ba shukut no ha ka ong tungin ya ma ban ngin ya duai henry ki klem yo apat ban ai kata ka jing rap ka jing kershan ka ba biang ya ikhna ba in la apat ban khe biang sa hisen na kata ka jing ka ba idon ban yo apat ban em biang ka jing em ka ba bha tikini kilong khendiat ki jing andre ki bun hendre kini kilong khendiat ki jing ki bangi ko ban peni di social ke kong bana perkhat ik ta ki jing ba ki khana ki mat Gede. kham tam ki ski ki ba mata
Ti nak benta ka jing toy lang jungi paro pat ki pa petru ya kini ke program. So pha phila panang penshai shu halor ka jing don kam yangi pan su thu ya ka hok ka jong ki khana. Ngila ban so thu menta mo ba ki khun jong ka balang. Ki dai ru ki khun jong ka em lang ka salang. Đấy, bạn là đây ki hok jong ki ngim la ban pen yo kawan ra jing ma ba jing men sao shi bon ye ki khun ki jong ni đấy ki dai ru ki khun jong ka em lang ka salang. Ti bạn haka jing long kristan ka jong ngi so thu ba ki khun khana ki long ki ba kodor ba khamat jong ublei đấy la ju pen pawe kata ka bible bon sien la dangi kan mawe ka jing thu khana chapang kumnu ki sanran ki persang ban be no ki khana na khamat jong jisu đấy ba ki perkhat ba kim long ki badong kam đấy ban ne chajan jong jisu henre jisu sha ki khana ban wan changa ba la ju pen pa ru bon sien kumbangan pe haka shithi jong apostol paul shakinong rom kalau nang ba pra ka khot ka ba khat nyo la ong ba ki khun kilong kinong yo pateng jong ublei đấy ai shu yo I haka sam ka ba arpu nyo shispa arpu nyo khot ka balai ong ba ki khun kilong kinong yo kenti jong utrai tingi sngo thu ba ublei u persyang banyak thu ingi bagi kena kilong ki ba kordor ba kma jong bat ka ba kham sutanat kalong ba hang ni ngi yo I ha umat hayas kal nong ba pra ka khot ka ba khan riu hang tu ka ong ba unu ru ba penthot ya iwe na ki baret ki banget hanga kala khambha ya ba onte da mau terlihat na kerendang jong bat pengam ha ki bajeliau ka duriau kani ka mut ba ujisu persang ban ya thu ingi ban ong ingi bangi dei ban sumar sukiari ki khana ngi dei ban pet bahaya ki bat ngim dei ban pen mensaw ki la kalau ha kamet la kalau ha kamen sim ka jong ki ha ka jinget ka jong ki dei balada don menu pen khenya kata kajing ma ka bakrau ka ap yaki mo nang ta dia ki khana kilong ki khana ki de ki khon jong ka balang ba ngila ban sngo tho kilong habangi ong hakten parang kilong vulnerable bha dei namar ki don kam ya kajing sumar jong ngi ki bala helasan na kata ka daw kum ki bala helasan ngi don ka jingkit khlie bangin pen yo ya ki khana ya kini ki hok khnang bangila banon ra ya kata ka jing ya da ba ka jing shong sngany ha pedang ki khana mo nang ta de ki hok jong ki khana kilong ki ba kongsan balai namar ba kini ki hok dai ki pen tip bat ki pen ithu shangi ya ka buram lane kata ka dignity ka bala kha ha away u khana bat kini ki ken tiuru ya ka jing em ka jong ki khana ha ka roi ka par ka jong ki bat ki ai ru kata ka jing yada ka ba pura na ka benta ka jing em ka jong ki khana te ka jing tip ya ka hok ka long ru ka jing pen scam ya kita ki hok ki bala bu kerpang na ka benta ki khana da ka bangi tip bi kini ki hok ngila ban ai ka jing sumar ka ba bahatam na ka benta ki khun ki baret ki jongi Ti khadu kongan kli phi kumnu kum ki keme ki kpa ka imlang salang ki school ka sarkar bat kham tam ka balang ngine trailang ban pene panang pen klan shu ya ka hok ju ki khana ha ka paning kong te ka long ba kum ka imlang ka salang ki keme ki kpa kan thop ro ka balang ngidei banyo ya kata ka jingdan kam ba kadai ka jing khli jong ngi ki bala helasan ban penyo ya ka hok jong ki khana mo nang ta de kum ki ba he basan ha ka imlang ka salang ki kime ki pa ha ka balang kham tam ha bangi don ngidei ki nong ya lam jong ki khana kadon kam yang ngi bangin hikai la de shapang kini ki hok khnang bangi la ban ai ka jing shakri ke ba bhatam nak banta ki khun ki jongi but kum no ngila ban le kum ki nong ya lam kum ki ba he basan ha ka imlang salang ki kime ki pa ban ai ka jing ya da ka ba pura ya ki khana lemo kita ki protection mechanism ma khnang ba ngila ban ya dai ki khana shwa ba kini ki jing ki jing sniu kin ja ma ngila ban penlong ha bangi pahas ka balang ngila ban penlong kum ki training ya ki nong ya lam jong ka balang ya ki seng samlai ka seng kan thai ki seng khana kum jur ngi su thu bangi don ki counselor ha po ka balang ngila ru ban ai ka kum ka kenja training na banta kini ki counselor jong ka balang but lani ya kinu ki dukhat jong ka balang ki badai ki ban pet ya ki hebret ki jongi nang ta de ngila ru ban penrung ya kani ka jing hikai ga bangal ong pi ka personal safety ha ki curriculum jong ka Sunday school
Ma nang tadi hakini ki curriculum deh jong ke personal safety ngila ban hikaya ki kena ba ki kena ki don kini ki hok bakin yo ki jing tip ma ba ki don kini ki hok but ngila ron pen so thu ki kena ba kamet ke jong ki kembala ke bible ke dei ke temple ke jong ublai kilong ki ba special kilong ki ba kerpang but kumta kadon kam ban yada ya kamet ke jong ni kadon kam ru ban sumar ya ka mo nang tade hakini ki personal safety dei ngila ru ban hikai ki kena ba ki dei ru ban yo ka jing hikai ban don ba ki don ka hok ban yo ka jing iet ki don ka hok ban yo ka jing sumar ka ba pura ki ba kat kum kini ki hok ki bala bo ki bala mention ha po ka United Nation Convention on the Right of a Child mo na ka banta ka met ka jongki na ka banta ka mensim ka jongki na ka banta ka he ka san ka roy ka par ka jongki ka ba pura nang tade ho ngi hikai om ta ya ki hok mo hang ni ngi hikai ru ki khana ba bat ki hok kaya ringkat ka jingket khlie kini ban don ru ka jingket khlie tang ba hang ni ka jingket khlie ka ba khambun ka de yangi kan ki ba he basan bangi don ka jingket khlie ban pen yo kini ki hok ya ki khana hoi nang ta de ki khana ki dei ru ban yo kata ka jing hikai kumnu bakin sngo thu ya kata ka jing kata ka ba shngai ka jing kata ka ba shngai ka bangi ju hikai man kapor ka safe and unsafe touch ki yo ru ka jing hikai kumnu bakin so thu ya kata ka jing ka jaka ka basngai bat ka jaka ka bam shngai ka safe and unsafe situation ba laki don lada ki don hakum kita ki benta kumnu ki di ban le ni oi kita ki safety rules ke bangi hikai leng ba ka ne ka personal safety education ma nang tade ki khana ki kin yo ru ya ka jing ki dei ban yo ru ka jing pen shlur bakin keren bakin pen sngau ya ki jing sngau ki jongki ki ba buan mo ba ki ba he kongi kum ki ba he ki ba san ngi dei ban sngap ya ka jing sngau ka jongki ya ka jing keren ka jongki ka jing thu ka jongki khnang bangi la ban ai kata ka jing yada na ka banta ki ni ki hybrid ki jongi mo but kadai ru yangi bangin pen so thu ya ki khana ba laj na ki kimi ki kpa laj na ki ba yang hasem ki khana ki la ban wan sha ki nong yalam jong ka balang kum ki pastor ki nong yalam ha ka jing sang samla ka jing sang khana mo la ne ha ka Sunday school ba ki ni ru ki dei ki nong yarap ki jongki ba la da ka don kanu ka jing mam shngan ha ka jing em ka jongki ki la ru ban wa jing yarap na ki ne mo ki bala he lasan ki badan ha ka jing em ka jongki tengi la ru ban pendon ni kini ki children's club la ne kita ki children's group mo ki bangi la ju persang she ki we ki school ki community ru ki bala don ha ka balang ru ngila ban pendan bat ha kini ki group ki dei ki khana he ki banon ki member ha ka ba ki la ban ya phliu jing mut para khana ki la ban ya keren ken ya ban na ka don kata ka jing ka discussion na ka banta ban pen bha ya ka jing em ka jong ki hi mo ha po ka balang te ling ba kini ki group dei ngi shamba ki khana ki khamlong shlor ban keren ki khamlong shlor ban pen pau ke ka jing ka jongki ba dei hakata ngin sala ban yo ban yarap yaki nang ta de kum ka balang ngila ro ban ya trelang kan bat ki NGO ka ba kum ka Faith Foundation bat ki we de ki NGO ki ba train ka banta ki khana na ka banta ka jing song sngan ki khana ngila ro ban ya trelang bat ka sarkar ka ba trei ka ba pej halor kini ki jing song sngan jong ki khana mo kata ka safety jong ki khana nang ta de kabalang kala roban pendani kini ki discussion halor kini ki topic mo kum na ka banta ki khana haki open discussion ke ba ngila bandai haki youth week haki children's week mo la ki women's week dai ka taru kan yarap shibun badru kabalang kala roban pen khlan ya kini ki counseling center ki bala don ban ai kata ka jing yarap mo ban tre halor ka jing song sngan ki khana bat ki wei pat ki la jing yarap ki bengila ban ai sha ki khana kham tam ladangi ya kendo ikini ki khana ki bala sham lanot lanengi om ki survivors mo of child sexual abuse but ki we de ki jing sha thombor ki babun nang ta de kum ka balang kala ro ban thau ya kini ki la jing ya da but ki jing ka shana ka banta ki khana khnang ban pen scam ya ka jing song sngang ki khana kata ka bangi ong kata ka child safeguarding policy mo kada ka badon ya ka ne ngila ban ya da lupa ngila ban yo ijngai lupa ki kita ki jing ma ki ba ap ki khana bat kum nu ngin ya da ya ki nang ta de bat ban pelong ru ya ka balang hi boro ko we kata ka jaka ka ba shngan ha ka ba ki khana ki la ban wan jakman ban wat jing arab lane ban ya thu la da ki don kan no ka jing bam shong shngan ha ki mo lane ban create ya kata ka safe space ha ka balang hi boro ko we
kini hi kini rap banwan ra e kata ka jing song shngan na ka banta ki khun hep ki jongi ki bah ka balang bat ha ka em lang ka salang ho ngila ban sung thu mo ba ka balang ka don kam ya ka ban besai ka jing long men sim ka jong ki para bangen ban sa me ka tin ka jong ulai bangin tep sha phang ka tin ka jong ulai mo hendrai ngi dei ru ban sung thu ba lada ya ikan na ya ka hok ka jong ki ngim kim yo deh lada ki don hapadeng ka jing ki don hapadeng ka jing bom shngan bat kam tam lada de ki khana ki bala mat ya kata ka jing sha thom bor bat lada ya kata ka jing ka jong ki ni klem la ban address kalong ka ba shibun ni ki bakin sngo thu la ne bakin san ha ka jing lok men sim ka jong ki na kata ka daw kalong ka badan kam ken yang kum ki ba he basan bangin sumar bangin pet yakini khana ki khun khana jungi ba yaki hok ki jongki la ban pen yo ki khanang bakan don kata ka jing shom shngan ga jongki ka jing em ka jongki khana hi habaro ki liang kan long ka ba kalong ka bakot ka bakhya ka ba shong shngan bat ka ba nang roi nang par ha pura habaro ki liang Di kala longka jengkren ka penyar ki jingmut jeng berkat jengi ba bangin sutu shushu ya kata ka jingdon kam baru ya ka jingit kli ki jengi bangin ang ai shushu ya kata ka jing besa ba ka jingker shan ki khana ki jengi kublai shibun kong habade kharsati ba phi lapen kloy bani dorkat lambat ngi ha ka ni ka studio ka pamenta ski baru ba phila nang ai shushu ya kata ka jing penshai lor ki ni ki jengkren pengiladap Parang ngit scam ba kani kan sandur thmai ko kom perkhat chingi bangin ang la shushu banwara ekta ka perthei barkim lak salang ka ba kham chanai ka ba shong shngan pat kumju ru ka bangin nang ban iet yiki khena ki chungi te ka ba kut kong ngakar pa de phi ba pen so pha ban bu ikini ki eke baro ak ching duai sai siat au blei ku pau jongi ba habneng ngidap da ka jing sngo komen ka bakraw ko pa bi ya ka jing kerku ka jong me ya ka jing em ka jongi ya ka ba mela penlong yang ikum ni bengilong menta da ka jing ai ka jong me ngi ai ngo ya me kar panga ka ni ka sngi ko pa ba mela la ban wan ya lam ngi ha ka ni ka jaka ha bangilyo ya ka bangin ya Plio jing mut shipor na ka benta ka jing shong shngan jong ki hebrit ki jongi bat nak benta ka hok ka jong ki ngi ai ngu eme ko pa bi bemila ai hangi ki khon ki jongi ki hebrit ki jongi ko pa bat ngi so thu ba kilong ki ba kodora khmat ka jong me ya rap ko pa bi kum ki ba he basan kum ki nong ya lam ko pa ngin yo e kata ka jing start bat ka jing shampang na me hi kum nu bangin ya lam ki ni ki khon heb ki barit ka jongi kum nu bangin sumar su khere ki bangin pen he pen san ya ki ha ka met ha ka men sem ha ka jing mo jing parkhat ka jong ki baro ya rap ko pa bi ai boring ki ko try ki ya we bi we khot jong ka balang ka emlang ka salang bangin yo e kata ka jing start ba ka jing shampang ka nami hi don ring ka ko pa bi ba ki hebret ki pabon ki badan ha ka emlang ka salang ka jing ha ki balang ki jongi ki badan ha ka leng satla ka perthai ko pa bi kham tam ye ki khon heb ki barit ki ba kim shim yo ko pa ban yakini ki hok ki jong ki ba ki badan hapreng ka jing bat ka jing jinjar ka ba bon ko pa ka ba me hi mitip khamai ki yaki ru ko pangira akhmat ka jong me ba men ker khulam yaki ru ko tribe ba ki ru ki la ban yo ko tribe ya kata ka jing shngan ha ka jing em ka jing ki la ban yo ka jing suk ba de ka jing kmen om kum ba ka jing kmen ka ba ka perthai ka ai hendre ka jing kmen ka ban wan na me ko pa ka ban ne shudu ki bam jukun dan ring kat ko pa ban ibu ti ru shikin tian da banta ka ni ka program ka jongi bakan long ko tribe kaban ai jing men toy ba kaban ai jing hikai ki ba pet ya ka ni ka program ko pa kuble shibon ban ngi ai ngo me ko pa ka jing kerku ko jong me shimti yang ko mangi long ko try nang ai penon kam ya ka jing em ka jing na mata ka buram ka jong me bat nang ai don kat ba ka jing em ka barang sa ka jing baro ko pa ngi duai ngi pa ni kini baro ha ka teng ka ba em ka ba thyang tam ka jong Jesus Christ nong pen em amen